Hasngap kolok ngan ya tu kana ya pi. Siapang ka jinglit kwai dok ka jong ki MDC. Kisay kibut kinya ban penbit ya pi ya nga. Tin kong siap nga sengaja kaban ai kublay kerpang ya pi iwe puwe kan kapor ka bamata. Senam tumai basuk bakamen. Yang ngilang barok koch mo. Tingang iskem ba. Gidan kata ka jing start ka jing nang mo. Ban bishar. Hakan ka MDC ka bamanta. Tikawi ka jing ruai nga kwa ban ruai hakan ka por ka bamanta. Siapang ka tu ka jing ruai kwai dok ka. Kabar ruai na i ba Justin Sun ne kamno mo. Nangam kan mau bahar ka kateng itu iba ibar ruai tu ka jing ruai. Tika tu ka jing ruai ka yadai ba. Habangi pai bat ka parsi jong ka tu ka jing ruai. Kirawon bat ki dok ka. Kirawon kini kini ki kandidat. Bat ki ejen ki jengki. Ki dok ka day mga mapi. Ki wan ban penbit. Sibun ki jing penbit. Sibun ki jing pentame. Sibun ki jing kumnong anong. Sibun kita ki jing ai de. IQ, Ajankup, and then I kukar, nanta I kun senyang kun mesi. Sibuk kan? Daradon kumuta. Te ai sibun gini gijing ai yale se ki wan man penbit mo. Kumbu urawon penbit ya gidok ha. Ek masi ata shana nangta kiwi ki kenyang mo. Ki kwayang tu ki le lang ne ki le lang tai ki ai da ne ki ai lang tai ban penbit ya gidok ha. Kenang ba onyo iri dok ha ban tep sagaru. Di dok ha ba start pat ki le kumno nomor si sinro unehi jingbam ar sinro unehi jingbam si pangda we dok ha bastat par kala bishar pi pi kenara le unehi jingbam kumne jingbam ngom nomlap hakane ka jaka ka bangadan mutasi kata kumno le uan hap unehi jingbam menta kumne mo Henry ngong yepi dok ha bastat ngong yepi ki bishar pa haswaban bam pimju yok lumar ya gidoka kum gido kwa doka competition de kitu ngila banyo ya kitu ro hateng don ki bula banyo ro namar ba kitu gido ka competition ki penhe aga we gapung ki le mata kum lasari si kila pen kwai te kum tu kineng bit te kingat ken te kum kitu gido ka badan sawa ngong ya pi kilong ki bastat ba kidun ka jabing ka bastat kum ba ka ong ka kitir bam na kli do ka sibun kanang ban stat kum ta ki ong ki berteman man mo bam na kli do ka kanang ban stat ka jabing kumustat ka doka tika ka kenja ka do ka ba im hapo jong ka umi ka doka ka diga ka bayo ya kata ka nam ka bastat ba ban bisyar ya jingbam jingbam uba ka bam jingbam uba ka kam nom hapan bam ka bisyar ba tika stat ba ban bisyar tede kata kalau halar kata kan urim ka bang kwa ban keren kan ka por kalong ga katu ka jingruai jog iba ngakwa ban ruai mo ngakwa ban ruai katok ane ngam namla are borok koch Henry ngaruai katok ane kat bang kan mau kil nong gidi kot gijungka tika ong gumne gen has ngap kolok ngan ya tu kana ya pi siapang ka jinglit kwai dok kasya barapani habang apoy ken mau lamar wenga pu samerki tang syu ken I usiar nengkong na jing tia ngaki penstet latup ngasong wat bandi ka syaruklet kaying syu kang lendet bayo ting yo du jaka hana bakia ong nadu menin ka kam daj bang Marsyu poya si tengkilo shua ushana Syu berkai hasla ban penbit ya kidoka nang talas nang te kwai wut saka kawang ata Tela sep kasngi la sukru waj la kakpo karu badang teli bentak jas ngiru empat yo cusak halamar wei hakabik ika umsaj Bay bos kasyu los tangka bay taj ru laj tapi perlok kido ka ki bas tat ding ong ya pi da pi kwai ik masine de pi kwai atane
na pi khwai ki jing ki jing bam ki rawon ki khwai ngong pi ki sian ngong pi balai ki sian namar ba ki tengen yo kin yap ki tengen yo kin yap te nganga kwa man ruai kum ne kin has ngap kolok ngan ya tu kana ya pi siapang ka jing lit khwai do ka jong ki MDC kisai ki but kinya ban pen bit ya pi nga kum ta pi ka desha kan ke jing ruai kan ke jing ruai ka don sha katakan nongrim ngin pai bat ka farsi kumbaga nega MP ke bamanta ki rawon ki kuai de ki jimbam ki balai peu jaj lai peu kom mono ba job pra pi tigi do kha ki bastat ngong nya pi de ki kuai kat ba kuai ro dalele kim nombam ki bambe yaitu jingbam ki ba sat bambe hayeng bomlat ke jingma ba ai e ga maryang pi te une u jingbam hi u bawan tengkat lano ngapi u don be yi ke jingma de namar kata kadau bagi do khagi bastat kin bisar namar bakum tu jingbam nomwan teh tu go te do khagi bastat bat kin bisar ken kim nombam kelumar re te de lor kata kan rem te mangabat ma phiro ngide ban long kumta ngide ban long ki bastat ngide ban long ki bastat ngide ban long ki ba tingbrom ngide ban long kita ki briu ki ba kum ki briwi namar briu la ngi ke jingnang ke jingstat ke ba pura hadu kata-kata te ngide ban long ngide ban wat ke jingstat khnang bangin simpang ngiap ban pan ke jingstat na ubleiru ladang nang duna kata ke jingstat hakaban bisar nama takari bat ka jaj benriu ke jonga bagi pi ni i mentah hapo juga negari kasi ke jengi hapo jala me khalia ke jengi om don shoot te ke jingsuk om don shoot te ke jingskan om don shoot te dangi pai se ki business dangi pai se ki om don shoot ngi jit ye mi khmat ki jonga bagi jong pi ngi jit ye ki bakin long ki ba thau ya ka an mo ki ba thau ya ka an ki ba yada kamtam ya ka MDC KSADC ka district council ngitip bakum ka district council li ka deja ka ban yada karpang yin kita girit pai pi ban light na jing ya thombor na kita ki wepat ki briu ki ba na kita ki wepat ki kunhun ki badana po jung kari India ka jungi namar bangi ngilong kita ki barit pai namar kata kadau ki briu ki bastat ken ki penyo ya kan ka district council mo te dehilar kata kadang ka district council ngitip ba kadai ka ba bat ya gerti ke dustur ka bat ya kendeu ke siap ka bat ya gini kitai te ya mentai ngong ya pi kini ki barok ngilap sakhi lagi jengi khmat ki jengi om don wiru MDC u balak ban pentri kini ka an u balak ban trihok ya ke kam tip ngam tip na plan siki kim patlong ki bit kim pat tip ya ka rul ka ane nikil atip bha palat ro ne ngam tip ya kata Henry token ngin elat ya ki briu ki ba thamai ki ba ya ki briu ki ba thamai ki dang fresh kenang ba ki lak ban pentelun ya ka kam ka jam ngong ya pi namar ba kaju ki briu te ngong ya pi kadang ka jingma ken to gilong kum ki do ngilong kum ki ngumlom ku ngilong kum kita ki do kha damsat ken ngimde kin ban long kum ki do kha hapung the manta la sai on sap khwai yo khur ei mano yap do kha yam te mano yo pras ubriu te de lor tang ngrem te lada yanga bar pi lada ngingop age ke jing penbit ki jungki te mano boy dunong mangaman mapi mano boy yonong pat maki kata ka de ke jingsha ka district council kadai kata ka ba pek ya ka kendeu ka siap ka sensar ka kadar ka ni ka tai ka ba ban yada namata jungi ki barit pai lah ka kendeu ka siap lah ka kani ka tai mo ngitip ba ka district council balai ngidon kam ya ka district council ngidon kam ya ka district council ban penyada namata ka kendeu ka siap ban light begini ki briu ki ban abar ki wan ban tur klumar ban thombor ingi kum kiret pai musibun kidon te haba kumta ngong pi ngidon kam ban jit ki briu ki batip ya ka rule ka an ngidon kam ban jit ki briu ki ba don shisha kata ka mansim ka ban yalam yang pajba ki ba thrang sha ban le ya ka kam om ki ba thrang ban lumpisa yala de ban tit jaka yala de ban kamai spa yala de
ban sya tangan pat ki wei ti nga kentu ya pi ki kun jung ka bri trap ti wat sya ya lambak lah apa deng ki jing penbit ki jing ki sibun ki jing penbit ki wan ki ai tin ki ai jan kop ki ai kukar ki ai ki ni kita ong pi kitu baro gede kita ki jing slek ki jing klun jong rawan bon penbit ji gini gitu okha te hato ki do kha juga ne jela jengi menta hato ki long ki bakum nong ni pet kai ni pet ki long ki bakum no hato ki long ki ba big ni ki long ki ba start ni pet ki do kha hapo juga jela jengi hi yang menta gat kum ki jing tip juga ki ba bun hi ki la start ki ba bun hi ki la start nomor ba baling ong kumta ki ba bun hi ki la start ki bri ki bidana po juga ne jela jengi menta ki ba bun hi ki la start ki la bun ki ba bun ni ki la don ki jing sngotu kala arung ki jing stu haki tiki don stang kat ne katok kat nengot ki ba syak khwailan ter ki ba syak tial ter hapum mo ki don nikum kitaro tom nilai tang ba naka chispa persen ingin ain nyopo persen sopra tilai po persen kat mon ya khwai maki dikata ka bangakwa ban kern hakan ke por ka bamenta kalong ditang kat ne video ku junga kan ke por ka bamenta kuble sibun